Namarpi kajing tray ke jong Blei barbor kajing khot ke jong Blei barbor yau no brio kam shudai be take tang hau marway na try pio ai kata kajing khot ke jong Blei barbor kam dei be tang hau marway barbor o Blei o long Blei o baperkhat haki Pateng God of generations o Blei Jong ki Pateng. Na tadaw misong o Blei Jong Abraham, o Blei Jong Isaac, o Blei Jong Jacob. Kamut ka calling ka bo Blei udan naga jingem ka Jong Abraham abo la khot yu umsim la khot na tang yu Abraham marway bo mi nagari jeki or bagi khaldi nre ka jing tmu ka Jong Blei la de ban bo lupa haka singkai ka Jong Abraham ya ka jing tmu ka ba shapalat ban yu Abraham. Kalau abang longbo Abraham nomi ilut jika tak kajing pendap ke bepura henrai kajing khot ke jomlei kajing kular ke jomlei kalau ada bandan lupa sedang no Abraham. Na tadau ku ki miki pa ki benda negasi ke memuta. Pai pece ki kon ke sepi. Bar ong negasi try ke kajing khot ke mame khot yang try kam dei tang na kam ta jonga ka dei Pateng la Pateng ki kon jong ki kon haleluya bakat nang mi ka wei ka Pateng Cakawai pat ka Pateng kan nang kam crown hallelujah ya roh try